Kublai phi baro gini gilong gi khubor bam takasngi. Kari Israel gadi ko way na kiri baladan benta lang bar kari Amerika ban net bom yagi babun ki benta jong kari Iran ban pin bori ki Iran bakan pin kut no si sindon ban bo bat ban te ki jaka shna nuclear bomb jong ka kablawan ra yaga jingdu nong ka bakrawi ka Israel hakaliang ga yo ka kot kan jingdu nong jong ka iki he shipai kum juru de ka jingyap ki babun balang ki rupai ba. Ndoi ke ka jinyo nong jongri Israel balada kani kathma kan poino shakabakut kabalawan ra ki babun ki kraw perkhan kri Israel. Bakin kran halor ka sarkar jong Benjamin Netanyahu namar ha ka bakhat du tang ka jingdu nong suda. Bad ka Burom baro kan betang ha kri United States of America. U Israel kat subadai u minita jongri Israel but ubadai pet iki kam yadari ulo ong bakari kan kan randian nagi jaka ha Lebanon ki ba kala shimti. Wala ka jinyate ka basipor hapdeng ka United States berka Iran kala kmi lenti banya soy hagasi thok ding bar kita ki jingkren na kaleng kari Israel kilawan jalong tang hadin shisngi bala pemna pat ba ka ka jingtmu banya soy hapdeng kari Iran bar kari Amerika ban pin kutno shisndon ya kathma Israel bad kari Amerika persha kari Iran ukad sulaong baka Israel kathmu ban sa khlam dabu por ha ki jaka kibla kenrup ha Lebanon kumjuru ha Syria bar ha ka Gaza Strip Karkum ki jingte pala pelan na po kari Iran ka Iran kala bu thungru ba ha kasngi banya soy hapdeng ka Iran bat ka Amerika ha kasngi thoding kan ra ru de artat ekamat ba kumno ban poino ka jingete ba kari Israel kan pinkut no ya ka jingele persha iki Hezbollah ha Lebanon ukad sula berngem ru balada ka Iran kan herthma ki Israel na mar ki jingjia ki bidang yai biteng ha Lebanon na kalian ka Israel kan jubab daga bor ka bakraw persha ya ka Iran Nagaliang jong u Itamar Ben Giver ulabat ya ka kam ku National Security Minister jong Israel hagas ngining kong ulapendram ya ka jinyate apeng ka United States ba ka Iran ban pin kutno ya ka thma ha Middle East kentup ru ha Lebanon daga ba ulabanjur bat ong ba ka Israel kam hap hapo jong kanu kanu ka jing syate ki kendon ka jinyate jong utram kamte yangi ngingin omdei ki benta jong ka jinyate Kam ai jinyada ye ka jingshan jongi la ong uben giver ha ka telegram jong u. Ula ben rap ru ngimdei ban hun satiatat hadu ban pendam pura ye ka Hezbollah ngimdei ru ban i no watang shibenta ka khendau ka baki shipai jongi kila kurup nagi jingtei jongi kinhun le no. Ha ki Arslem shiteng ki bala dep ka Israel kala yo ban kurup ye ki babun ki benta jong ka Gaza, Lebanon, but Syria ki bala kot hadu shi hajar square kilometer, lais pa 500 square miles.